Ba burom eh ïa u samla Shining Star Sengshai, ba long u organizing secretary jong ka party ha ka Khliehriat Circle, kaba long ka Khliehriat constituency, ba shim ïa kane ka bynta ban pynïaid ïa ka jingïalang. Nga ai khublei ïa i Aston Rangbah Shnong, i ba la ai ïa ka kyntien pdiang ïa ngi iwei pa iwei kiba la wan sha kane ka jingïalang. I Bah Damewanhi Rymbai, u ba long u nongïalam uba ka party ka la buh ban peit ban khmih ïa ka East Jaintia Hills District. I Bah Shanbor Rymbai, i ba long u nongïalam uba ka party ka la buh ban peit ban khmih ïa ka West Jaintia Hills District. Samla Delmon Phawa, u samla uba ka party ka la ibit ban ailad ïa u ban ïatynrong ïa kane ka jingkit kaba khia kaba ka party ka dei ban kit ban shakri ïa ki paidbah ha ki constituency kiba pher kiba pher, ha ki district bad kumjuh ruh ha kane ka jylla hi baroh kawei. Bah Marbud Dkhar ba long u president jong ka youth wing, samla Nathaniel Mawrie u ba long u general secretary, Bah Hubert Riang u ba long u secretary jong ka party ka jong ngi ha Nongkrem constituency. Nangta ki don ruh kine ki paralok ki wan synran lem ïa ngi sha kane ka jingïalang. Bad khamtam eh ïa phi baroh kiba long ki nongshong shnong kiba shong ha kane ki san shnong, kumba la ong, kynthup ïa kane ka shnong Chamcham. Ngam lah khlem da ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, uba la kyrshan bor ïa ngi, uba la ai ïa ngi ka met ka phad kaba koit kaba khiah, uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba sumar, uba la ai mynsiem ba ngin nang lah ban btin, ban ïaid lynti ha kane ka lynti kaba ngi la jied ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ba ngin ïoh ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar, ba ngin ïoh ïa ka jingkylla ha ka ïoh ka kot, ba ngin ïoh ïa ka jingkylla ha ka pule ka dangli, kaba nyngkong eh ngi sngewthuh ba ka donkam ban wan ka jingkylla ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah. Dei namar kata ka daw, hadien ba nga la sngewthuh kum u samla ha kito ki por kiba nga la shakri ïa ka jaitbynriew lyngba ki seng bhalang, ba ngin ym lah palat ban leh ei ei ban pynshngaiñ ïa ki longdien ki mandien, lymda ngi ïoh ïa kita ki nongmihkhmat lane kita ki nongïalam ki jong ngi, kiba ngi ong kiba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kaba donkam eh ka long ngi hap ban phai sha ka synshar ka khadar. Ka dei kane kaba U Blei u la buh beit, buh ryntih naduh ki por hyndai kulong kuma, ka la don ka synshar ka khadar. Mutdur ma phi hangne, lada kam don ka synshar ka khadar, kam don ka bor shnong, kaba ngi ong ki dorbar shnong, kaei kaban jia ïa ki nongshong shnong ha kane ka shnong? Ngin ïakren tang ha ine i shnong iba rit i jong phi hangne hapoh Chamcham. Hato lah ba ngin shu im tang kum ki nongshong shnong khlem don ka bor kaban peit ban pynïaid ïa ngi? Nga ngeit ngi sngewthuh ngin ym lah. Ngi donkam ïa kata ka bor kaban peit, kaban khmih, kaban pynïaid lang ïa ka imlang ka sahlang. Bad kata ka bor ka dei kaba U Blei u la buh beit buh ryntih. Haba U Blei u la thaw ïa kane ka pyrthei, ba u la buh ïa kiei kiei baroh, ngi tip u thaw ïa u briew. Bad ynda u la thaw ïa u briew, ynda u briew u la roi parum pareh, u sngewthuh ba donkam ban don ki nongïalam, ki nongsynshar, ki ban synshar. Bad lada phi ngam phi wad jingtip bha, U Blei u la buh beit buh ryntih ïa kiei kiei baroh ba kin long kiba beit kiba ryntih, ba kin long kaba shongsuk hapdeng ki nongshong shnong. Bad kata kan wandur lada ngi don ïa ka synshar ka khadar kaba U Blei hi u la saiñdur, kaba hok, ka synshar ka khadar kaba don ïa ka jingkitkhlieh, ka synshar ka khadar kaba sngewthuh ïa ka nongrim kaba U Blei u la buh. Te ko ki paidbah ba ïeit eh jong nga, nga sngew namar kata ruh kum ka jaitbynriew ngi dei ban ainguh ïa U Blei ba ka la mih kane ka seng saiñ pyrthei kaba thymmai, kaba la leit ban pynshai ïa ki paidbah nongshong shnong ha kylleng kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ïa lade naduh ba nga la jop kum u MLA ha ka sien kaba nyngkong, nga sngewthuh ba tang ka synshar ka khadar kam biang. Ka donkam ba kata ka synshar ka khadar ka dei ba long kaba khuid. Dei namar kata ryngkat bad kiwei pat ki riew rangbah ngi la ïa sdang ïa kata ka jingïalap ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ïa ka jingdonkam jong kata ka clean politics lane ka synshar ka khadar kaba khuid. O ki paidbah bapli, ha kata ka jingshah ïalam bakla, ki la shah ïalam bakla da bun tylli ki snem shaphang kata ka politics. Ka don ka jingsngewthuh bakla ha ki paidbah ba ka politics ka dei ka kam kaba jakhlia. Ka politics ka dei ka kam kaba jaboh. Namar ki ïohi kumta kumba ki pyrkhat. Ki i ha ka por election jia aiu? O ka jingïadih kiad, ka jingïakynwin, ka jingïakynrum, ka jingkynram, nangta ka jingsam pisa, ka jingkhawai. Ki i, ki briew kiba peit, ki i ba pleng shisha kata ka kam ka long ka kam kaba isaitmet, kam long ka kam kaba itynnad. Ki briew kiba bha, ki riew don burom, la ki long ki samla, la ki long ki longkmie, la ki long ki longkpa, o kim ju shlur ban mih shakhmat ban ïawan ban sngap ïa ki jingïalang ïalap election lane ban pynpaw ruh ba ki long kiba shitrhem ha ka kam politics. Ki shu leit ban pyndep ïa ka kamram ka jong ki ban leit thep vote. Hynrei ko ki paidbah, ynda ka Voice of the People Party ka la mih pyrthei ha ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba bteng na kata ka lynti kaba nga la sdang ha ka por ba nga la long MLA, ïa la leit sha ki paidbah, ngi la pynshai ba ka politics kam dei kaba jakhlia. Ka politics ka dei ka saiñdur ka jong U Blei, ka dei kata ka bor kaba ngi ong ha ka ktien Khasi, ka bor kaban synshar. U Blei u la buh beit. Kiba la long Khristan kin kham sngewthuh bha, kito kiba smat ban pule ïa ka Baibl la thoh ha kiba bun ki bynta shaphang ka synshar ka khadar. Ka dei ka bor kaba U Blei u la buh beit, buh ryntih. Kam dei kaba u briew u saiñdur, hynrei ka dei ka thymmei, ka saiñdur ka jong U Blei Nongbuh Nongthaw. Bad U Blei um kwah ba kan don ka synshar bymhok, ka synshar bymkhuid. Namar kata u la hukum, lada ngi phai naduh ki por hyndai, ko long kumba ïa ki jaitbynriew Israel lyngba u Moses u maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel, u ong, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar. Namar ngi tip lada ha ka imlang ka sahlang kan don kano kano ka jingeh, lehse ki wan ujor sha ka shnong mo, sha ka komiti shnong, sha u rangbah shnong. Bad haba ki wan ban ud, ka dei ka kamram ka jong u rangbah shnong bad ka komiti shnong ba dei ban bishar hok ïa kita kiba wan ud, kiba wan nam, kiba wan ujor ïa ka jingeh ka jong ki. Kata ka dei ka thymmei jong ka synshar ka khadar. U Blei um kwah ba ka synshar kan long kaba kynriang. Namar kata da ong, me wat ñiew shiliang khmat, um shah ban ñiew shiliang khmat. Me wat bamsap. Naba kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok. Tang ïa ka hok bad ïa ka hok mynshuwa. Kata ka dei ka kamram jong uwei pa uwei uba bat ïa ka bor synshar, ko ki paidbah. La ka long ki nongïalam shnong, la ka long ki nongïalam raid, la ka long ki nongïalam ha ki hima, la ka long ki nongïalam ha ki constituency, la ka long ki nongïalam ha ka jylla baroh kawei, kata kaba U Blei u kwah ba kan don ha ka synshar ka khadar. Ngi la leit namar kata ka daw kylleng kylleng ban pynshai, ban pynsngewthuh, bad nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, hooid, ka la jlan kata ka por kaba ngi ïaid. Ngi la sdang ïa kata ka jingpynsngewthuh paidbah naduh u snem 2010. Mutdur ma phi, mynta u dei u snem aïu, 2024. 14 snem ngi la ïaid lynti. Ngi la rung sha ki jaka kiba pher kiba pher. Ngi la ngam sha ki district kiba bun kiba don ha kane ka jylla, kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Bad mynta sa kiwei pat ki district sha Garo Hills ki la sdang ban kwah ban sngewthuh shaphang kata ka clean politics. Bad kumno ba kata kan pynmyntoi ïa u paidbah, kumno kata ka clean politics kan lah ban rat ïa kane ka jingduk, ka lah ban rat ïa ka bamsap, ka lah ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ, ka lah ban rat dyngkhong ïa ki jingsniew kiba kharoi. Ka long kaei kaba sngewsih haba ngi phai sha ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ïohi ka jingjot jong ki khun samla. Ym dei tang ha ka kiad, hynrei ha u drugs, uba long ka jingma kaba khraw, uba lah ban bam duh bad wanrah ïa ka jingshong syier ha ka imlang ka sahlang. Ar tylli ki jingkylli nga kylli hapoh assembly ha katei ka session kaba nyngkong bad ha kane kaba ar shaphang ka jingjyllei jong kita kiba dih drugs. Ka la kiew tang ha ka shisnem palat lak kita ki samla kiba la ngam ha une u jingdih uba pynmynsaw ïa ka jingim ka jong ki. Lada ngi phai sha ka ïoh ka kot, ngi ba ka don ka jingïaid arsut ha ka kamai ka kajih. Lada ngi phai sha ka shongsuk shongshngaiñ bad ngi peit ruh ïa kata ka mariang kaba U Blei u la kyrkhu, la pynjot ïa ka mariang namar ba ngi la ïa beh eh ïa ka spah. Khyndiat ngut kiba riewspah, khyndiat ngut kiba ïoh jingmyntoi da kaba pynjot ïa ka mariang. Hynrei u paidbah u mad ïa ka jingeh. Ka wan ka jingkyrduh um ha kito ki jaka kiba ka mariang ka la jot. Ka pynsniew ïa ka lyer kaba ngi ring mynsiem. Ki bun ki jait jingpang ring mynsiem lane kita ki respiratory problem lane ki jingpang ha ki tor namar ka jingsniew jong ka lyer kaba khuid kaba U Blei u la buh, ka la sniew noh namar ka jingpynjot ïa ka mariang. Peit kumba ka long mynta sha Jaintia Hills. Peit sha kiwei ki bynta kiba don ki mar poh khyndew. U la ïathuh ïa nga ba sha Jaintia Hills da ki company kiba nabar lane ki briew kiba nabar ki wan, ym dei tang ban seng ïa ki karkhana ki jong ki, ki wan ban tih ruh ïa ki mar poh khyndew. Ha ka jingshisha lada ka sorkar kaba don ïa ka jingkitkhlieh ka dei ban peit ba lada kita ki company ki wan ban seng ïa ki karkhana ki jong ki, ki dei ban thied mar na ki trai muluk ki trai jaka. Dei ki trai muluk ki trai jaka ki ban tih ïa kita ki mar poh khyndew ban die ha kita ki company ba kin ïoh nong. Hynrei mynta da ka jingbym don ka jingkitkhlieh jong ki nongsynshar, ka company kaba wan ban seng kam hangne ka thied syndon, ka tih ma ka bad ka buh da kita ki conveyor belt lane kita ki belt ba ngi ong ki ban rah ïa kita ki mar poh khyndew na ka jaka kaba ki tih sha ka jaka kaba ki trei. Ym dei tang kiba ki pynduh ïa ka hok jong ngi ki trai muluk ki trai jaka ba ngim lah shuh ban ïa khaïi ïa kita ki mar poh khyndew. O, wat kito kiba ju kamai da ki kali kit ruh ki la duh noh ka kamai ka kajih ka jong ki. Namar ba ngim don ïa kita ki nongïalam bad ïa ka sorkar ba don ka jingkitkhlieh. Te lada U Blei u la kyrkhu ïa ngi katne, ka spah kaba U Blei u la kyrkhu. La phi ong ki mar poh khyndew, la phi ong ka mariang, la phi ong ka khyndew kaba seisoh, lada ngi ngi dang duk, ïano ngin kynnoh? Ïano ko ki paidbah ba ïeit ngin kynnoh? Ngim lah ban kynnoh ïano ïano. Ngin hap ban ong ngi kum ki paidbah imat ngi la bakla ha ka jingsngewthuh ban ïoh ïa kita ki nongïalam kiba long ki shakri paidbah. Te ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka leit ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ki paidbah kin nang nangne shakhmat kumno ban jied nongmihkhmat. Namar ka kam ban jied nongmihkhmat ka dei ka iktiar ba la pynkup ïa phi u nongshong shnong uwei pa uwei, kynthei bad shynrang, kiba la biang ïa ka rta ka rta ba kin jied ïa la ki jong ki shakri ki ban shakri ïa phi ha ka dur jong ki MDC, ha ka dur jong ki MLA, ki MP, bad kumjuh ruh lehse kum ki nongïalam shnong. Te lada ma nga ma phi ki paidbah ngim ïoh ïa ka jinghikai, ngi dang bakla ha kaban jied ïa kita ki shakri paidbah, ka don ka jingma kaba khraw ïa ki longdien ki mandien. 50 tam tylli ki snem ngi la ïaid lynti kum ka jylla kaba pura. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ka jylla Meghalaya ka la hiar arsut ha ki liang baroh. La phi phai sha ka pule ka puthi, la phi phai sha ka koit ka khiah, la phi phai sha ka ïoh ka kot, la phi phai sha ka shongsuk shongshngaiñ, la phi phai sha ka roi ka par, ngi i ki dak sahdien. Ka jylla Meghalaya kam dei ban long kumne lada ngin jin la ïoh ïa ki nongïalam, ïa ka sorkar kaba don ïa ka jingkitkhlieh. Te namar kata ka jingkitkhlieh kaba nyngkong ka dei ban wan na phi ki paidbah kiba jied. Kumba ka ktien ka ong, kumba phi bet kumta phin ot. Lada phi jied ïa u briew u bym don ka jingkitkhlieh, phi khmih lynti kumno ba un shakri ïa phi. Namar kata daw ka Voice of the People Party ka leit bad pynlut por. O ngi sngewkmen haba ngi i ba kata ka jingsngewthuh jong ki paidbah ka la nang kiew na kawei ka por sha kawei ka por. Haba nga sdang ïa kane ka jingïalap ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ha u 2010, ki don shibun ki jingkynthoh, ki don shibun ki jingpynnoh mynsiem, ki don shibun ki jingpynduh jingkyrmen. Ani kaba eh than u Bah Ardent u la shu ong ban pynkhuid ïa kata ka politics. Hynrei mynta 14 snem hadien ka jingïaid lynti, sngewtynnat ban tip kat shaba leit ki paidbah ki kwah ban ai jingkyrshan bad ki paidbah hi mynta ki la pynmih ïa ka jingkren bad ka sur ba ka donkam shisha ka synshar ka khadar kaba khuid, ka donkam shisha ka synshar khadar kaba tip briew tip Blei, ka donkam shisha ka synshar ka khadar kaba pynshong nongrim ha ka nongrim Blei ba kan long ka jingshngaiñ ïa ki longdien mandien. Dei namar kata ka daw u paidbah u la pynjop don burom ïa u kyrtong MP jong ngi. Ngi la ïoh ka jingkyrshan palat 55 na ka shispah. Kaba mut lada ngi kheiñ ïa kita kiba pyrshah ïa ngi baroh, ngi dang tam ma ngi. Kaba pyni ba kata ka jingsngewthuh, ka jingkwah jong ki paidbah jong ka jaitbynriew ïa ka jingbha ka la tam ïa kito ki bym pat sngewthuh ïa ka jingdonkam ban ïoh ïa ka jingbha. Ngin ym pat shongthait. Tang 55 tam na ka shispah ngim pat hun. Namar ngi kwah ban pynsngewthuh ïa kiwei ruh ba ka jingïaleh ka jong ngi kam dei na ka bynta jong u Bah Ardent, kam dei na ka bynta une u samla Delmon Phawa uba mih shakhmat ban tyrwa ïa lade. Kam dei na ka bynta u Bah Dame Wanhi, kam dei na ka bynta u Bah Shambor, kam dei na ka bynta u Doktor Ricky, kam dei na ka bynta jong ngi ki nongïalam ba khmat. Hynrei ka jingmih ka jong ngi ka long ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ka jingshakri kan long na ka bynta ka lawei, ki longdien mandien, ki jong nga ki jong phi. Te ngi kwah ban pynsngewthuh ïa ki ba kam dei na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi, hynrei ka dei na ka bynta katai ka lawei kaba phyrnai kaban ap ïa ngi lada ngi sngewthuh kum ki nongshong shnong. Namar kata kaba donkam eh ïa ngi ka long kane keiñ ka por ka la wan, ka por election. Kumno ngin jied ïa ki nongmihkhmat lane kita ki shakri ki jong ngi? Hato ngi jied namar ba nga ïoh pisa? Hato ngan jied namar ba nga ïoh dih kiad ei? Hato ngan jied namar ba nga ïoh bam ei baroh shi bnai ha ka ïing jong uto u kyrtong? Hato ngan jied namar ba u la wan shong ïing ïap briew ha ïing jong nga? Em. Kata kam dei lynti ba ngin pynshong nongrim. Ngi dei ban pynshong nongrim da ka jingsngewthuh, da ka jingstad. U briew uba i don em kata ka jingkitkhlieh, u briew uba i lah ne em ban kit ïa kata ka kam kaba ngin pynkit ha u. Namar ka kam shakri paidbah kam long ka kam kaba suk, u kaba eh than ban shakri ïa u paidbah. Phi sngewthuh hi. Namar kata ka daw ngi dei ban nang ban pynshong nongrim. Ka Voice of the People Party ka hikai ïa ki paidbah. Ngi pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah. O sha Jaintia Hills ha kito ki por shuwa la pyntip ïa nga ba ka politics sha Jaintia Hills te Bah Ardent kam long kum ka politics jong phi shato. Shane te ka pher. Khlem pisa te ym long. Khlem khawai dawai, khlem ai kiad ym long. Ba don ki jait shnong lei kiba rai hi da ka dorbar shnong, kata ka long beaiñ. Ka pher na ka politics jong ngi shatai ka dei. Hynrei nga ong ïa phi, nga sngew ban ainguh ïa U Blei, ngam ju don ka mynsiem ban pyndem ha kaei kaei kaba sniew. Namar kata nga rai kut ban rung wat sha Jaintia Hills. Hynrei sngewtynnat, khlem MDC, khlem MLA, ngi jop lut ha ki constituency baroh mynta kane ka MP election. Balei kita ki para Pnar jong ngi ruh kim don shuh ka bor pyrkhat? Hynrei haba ym don u nonghikai, ym don u nongpynsngewthuh, ka shu ïaid khlem jingsngewthuh. Bad ba ngi la rung mynta shane ngi sngewthuh ba pleng ki paidbah Pnar, kine ki para Pnar ki jong ngi, kynmaw ngi long kawei ka jaitbynriew. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Dei, u Paid, Khasi, Baïar. Balei kum ka party ngi pynshlur ba ngi dei ban nang ban kren ïa ka ktien Sohra kaba dei ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew? Nalor ka ktien shnong kaba ngi ïeit, ngim dei ban lehraiñ ruh ban kren ïa kane ka ktien Sohra namar ka teh song ïa ka jingïadei jong ngi kum ka jaitbynriew. Ka pher kata ka jinghikai ka jong ngi, ngi wanrah ïa ki jinghikai, ngi leit kylleng kylleng ban hikai ïa ki paidbah, ban wanrah ïa kata ka jingïatylli, ban wanrah ïa kata ka jingsngewthuh. Bad ngi da sngew ba haba ngi la rung ngi i ïa kata ka jingeh kiba bun, ngi i ïa ka jingduk. O ki briew kiba sha Shillong, kim tip ki bym pat juan sha kane ka dong ka thaiñ. Ki mut ba baroh u Pnar u dei ba riewspah lut. Ki mut baroh u Pnar u dei malik dewïong lut. Mo? La tip kumta te, hynrei ngi kiba la rung sha ki kyndong ki kynshrok jong ka Jaintia Hills, ngi i ïa ka jingduk kaba ban. Ba teng teng nga lap ba ka jingduk ki Pnar ka kham tam ban ïa ka jingduk jong ki Khynriam lane ki Maram, ki Lyngngam kiba nga la ïaid. Ngi i pdeng ka don ka jingduna kaba khraw, ka don ka jingshah ïalam ba khraw, ka jingshah ibeiñ. Bad haba ngi wan, ngi sngewthuh ka don ruh ka jingangnud jong ki paidbah ha ka dong ka thaiñ Jaintia Hills ïa kaei kaei kaba bha. Kim dei lut baroh kita ki briew kiba beh tang ïa ka pisa. Kim dei lut kita ki briew kiba sniew. Bad dei namar kata ka daw ngi la ïoh ban pynlut por. Bad ha kane ka MP election shisha ka la pynlyngngoh ngaiñ baroh, ki la lyngngoh ki paidbah kiba don shabar jong ka Jaintia Hills, ki la lyngngoh kumno kane ka policy ka treikam wat sha Jaintia Hills. Ngi dei na kajuh ka thymmei. Baroh u briew uba U Blei u la thaw ha kaba nyngkong hi u sngewthuh ïa ka jingbha, hynrei ka jingbakla jong ka jingïaid lynti u shah ïalam bakla lehse u kum bakla noh. Namar kata ka daw haba ngi ngi la ïaid lynti kumne, nga sngew ngi dei ban nang pynkhlaiñ shuh shuh wat ïa kita kiwei ruh ba kin sngewthuh ba lada kata ka jingmyntoi ka wan, ka jingmyntoi kan ym ai tang ïa kita ki nongkyrshan prah. Hynrei ka jingmyntoi kan wan na ka bynta ka jylla hi baroh kawei, na ka bynta jong ngi ka jaitbynriew hi baroh kawei, na ka bynta ki dong ki shnong hi baroh kawei. Ka rukom pyrkhat ka jong ngi ka pher na kato ka rukom pyrkhat jong kito kiba la ïaid hashwa jong ngi. Mo, don de ki nongmihkhmat kiba ong kumno, hana ka masi ka ai dud tang uba ai phlang. Kaba mut dei tang kiba kyrshan ïa nga kiba dei ban ïoh jingïarap na nga. Ngi ngim ïaid da kata ka lynti. Ka kamram ka jong ngi kum ki shakri paidbah ka long ban peit ryntih ïa ka jingdonkam jong ki shnong ki thaw, ban peit ryntih ïa ka jingdonkam jong ki nongshong shnong khlem peit shiliang khmat. Kata ka dei ka politics ka jong ngi kaba U Blei u kwah ruh ïa ngi ba ngin leh kumta. Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ngi kwah ba kane ka jinghikai kaba la rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi kan ym shu jah noh kumto. Phin ym bakla na kaei ka lynti kaba ngi la ïaid, ba ngin ïaineh bad ka party ha kata ka nongrim kaba skhem, khnang ba ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla, khnang ba ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla. Ka Voice of the People Party ka la dep ban sei lut ïa ki kyrtong baroh na ki 29 tylli ki constituency hangne ha Jaintia Hills bad kumjuh ruh hapoh Khasi Hills. Kiwei kiwei ki party kim pat lah ban sei lut. Ngi ngi shem jingeh ban shim ïa ka rai ïano ban ai ticket namar ki don shibun kiba apply ticket na ka party ka jong ngi. O ngi sngew kmen bad ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba ka Voice of the People Party ka la pynkhih mynsiem ïa ki khun samla kum une u samla Delmon Phawa. Nga tharai lada kam mih ka VPP, ngam tharai ba une u samla un nud ban mih pyrthei. Dei ne em dei? Shano ngan ïaleh election khlem pisa khlem naya? Ngan ïa ai kiad ïa ki eh. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka la pynshlur ïa ki khun samla kiba thrang ban shakri ïa ka dong ka thaiñ, kiba thrang ban ïa kit ïa ka kam paidbah, ban shlur ban ong em khlem pisa ruh ym lei lei. Mynta ki paidbah ki la sngewthuh lyngba ka jingmih jong ka Voice of the People Party. Ban ïaleh election lyngba ka VPP ngim donkam ban pyrkhat khawai dawai, ngim ju ai, ngim ju khawai, ngim ju pynmlien ban pynlut por ban ong ban khawai sha, ban khawai ja ha ïing lynter em. Ngim pynlut por ban ong ban pyrkhat ïa kata ka pisa kumno ban pynlut em. Ngi ong jied ïa ngi, ngin ai ka jingshakri. Ha ka por shuwa ba phim pat jied, kumno kein nga lah ban shakri lypa ïa phi? Mo, ka long kaei kaei ka bym lah long ba ngan shakri lypa, ngan ai lypa katba ym pat pynkup bor. Te ngi ngi leit sha ki paidbah, ngi hikai ïa kita kiei kiei baroh ba ki paidbah kin sngewthuh. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka la pynkylla ruh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah ha kine ki sngi kiba mynta. O kine kiwei ki party ki la sdang ban kulmar. Namar balei? Ban ïaleh election da ka style kaba rim dang ym long shuh mynta. U paidbah u la sngewthuh. Dang don hi khyndiat khynsoit lehse ha ka jinglong briew. Haba ban ka jingduk, te haba don ba wan ai jingïarap, Sngewnguh eh mo. Namar bai dawai ruh ngam don. Lane nga don hapdeng ka jingkyrduh, don ban ai pisa. Te ha kata ka jinglong briew kaba shisur shidur la sngewdei kein ban sngewnguh. Hynrei ngi khlem ïohi pat ba kata ka jingleh ka jong ngi ka nang teh mraw shuh shuh ïa ngi ha ka jingduk. Ka nang teh mraw shuh shuh ïa ngi ha ka jingduk. Ka Voice of the People Party ka la pynshai ïa ki paidbah. O ko ki paidbah ba ïeit, wat ju sngewpap haba don ba ai pisa. Ba ngi, nga la ïoh pisa, ngi sngewpap da ngam thep. Em. Ym donkam ban sngewpap kumta. Namar lada phi ong ba nga hap thep lane nga hap kyrshan ïa une u candidate uba la ai pisa, namar lada ngam kyrshan nga sngewpap. Kynmaw, naduh kaba nyngkong ka jingshim pisa la dei lypa ka pap. Te lada ngi thep ïa uta u briew uba ai pisa, ngi nang pynskhem ïa ka pap. Ym dei ba lait na ka pap. Nang pynskhem ïa ka pap. Lada nga hangne nga wan ha kane ka shnong ka jong phi, nga rung, nga lap ïa u khynnah u samla shnong, nga wan hangne, heh kane 50 hajar, khlieh bom ïa utai ba shong utai. Te uta uba ïoh 50 hajar u shim, u leit u bom beit, u la pynskhem ïa ka pap bom briew. Hynrei ynda u la ïoh ïa ka 50 hajar, u leit bad shiteng lynti, u ong kumno ngan shu bom ïa une u briew khlem daw eh. U phet noh la ka lynti, u la pyllait ïa lade na ka pap bom briew. Kajuh ïa ngi ki briew kiba shim pisa por election, kiba thep ïa uta u briew ba ai pisa, phi pynskhem ïa ka pap. Phi nang teh mraw ïa lade ha ka jingduk. Phin ym lait shuh na kata ka jingduk kaban teh, kaban khum ïa phi. Namar uta uba ai pisa ïa phi un ym lah ban ai pisa biang ynda u la jop. Namar ka dei ka por ba un khlieh pat ïa kaei kaba la sei ha ka por ba u leh election. Dei namar kata ka daw ngi donkam ban long ki paidbah kiba stad. Dei namar kata ka daw, tip lut ïa ka jingkyrduh jong u paidbah. O mynsiem sngewsynei ruh ka khlaiñ bha ynda la jan election. Kum la ong u chairman mynne, la sdang don kiba ong, ne, chairman ne, ka liang jong u samla Delman ne ba ong ba la sdang don kita kiba wan ban ong, ïathuh ïa nga ma ha shnong jong phi mano ba don jingeh. Balei kata ka jingkylli kam mih 5 snem mynshuwa? Balei kata ka jingkylli kam mih 5 snem mynshuwa? Balei kata ka jingkylli, ka jingphah wad jingtip ka dei tang mynta 2 bnai, 3 bnai shuwa ka election? Phi mut ngi u paidbah ngin shu bieit shi bieit? Kumba leh kine ki nongïalam Congress baroh shi katta tylli ki snem ki trei lang bad ka NPP. Mynta ba la jan election 2 bnai, hana ba la shah mai ha ka party ki mih noh. Ym dei ba shah mai ka party, dei ba la jan election. Ba nga ong ba ngim don bynta bad ka NPP. Kum ka party ngin leit ban pynshai ïa u paidbah. Ka kamram ka jong ngi ka long ban hikai ïa u paidbah. Ka kamram ka jong ngi ka long ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa u paidbah, ban ai ka jingstad ïa u paidbah ba u nang ban rai. Lada la hikai ïa u paidbah, la ai ka jingstad ba u nang ban rai, ngi tip thikna ba u paidbah un ym rai ïa kaba bakla. Hynrei lada u paidbah um pat ïoh ïa ka jinghikai, lada u paidbah um pat ïoh ïa ka jingpynsngewthuh, un dang rai bakla lehse ha ka jingïaid lynti. Namar kata kaei ka kamram ka jong ngi, ngin leit ban pynshai sha u paidbah. Bad kane hi ka jubab kaba ngi leh ka long ka jingjop donburom ka jong ngi ha ka MP, ka pyni ba haba phi leit ban pynshai ïa u paidbah, haba u paidbah u la shai, un ym bakla ban rai. Ngin ïai bteng kane ka don ban hikai ïa ki paidbah. O ki paidbah kiba bun kim tip wat tang ïa kata ka MLA scheme ruh. Kim ju tip. Uwei pa uwei u MLA hangne ha ka jylla Meghalaya u ïoh haduh 1250 lak ha kata ka san tylli ki snem. 250 lak shi snem. Kam dei shuh ka pisa kaba dang duna. 1250 lak 5 snem. Lada la nang ban pyndonkam kan long ka jingkyrkhu ïa ki longïing ki longsem kiba duk. Ka Voice of the People Party ka la thoh sha ki MLA ba ïa kane ka MLA scheme ba la ju tip paidbah, kata ka 1250 lak donkam ban pyntreikam hok ha ka rukom kaba shit kaba shai namar ka bit ka biang jong u paidbah. Na kata daw ngi la sam ïa ki MLA scheme. Nga ju mang ïing baduk lyngba kata ka pisa. Nga ju mang ban ïarap ïa ki nongshong shnong ha ka constituency ba kin maramot ïa ki ïing lane ba kin pynkha kamra kito ki bym lah kot bor. Ngi ju pynmang namar ki nongrep, namar ki club, namar ki kynhun put, ki kynhun tem, namar ki skul. Bad kumta ter ter lyngba kata ka long ka jingkyrkhu ha ki 10 tylli ki snem ba nga long MLA, naduh 2008 haduh 2018. MLA scheme. Lyngba kata ka MLA scheme. Te lada baroh ki MLA ki jong ngi ki pyndonkam hok ïa kata ka MLA scheme, ym don shuh uban shong ïing wai, lane uban shong ha i trep phlang, lane i tnum tap da ka tin umphniang sharak ha kane ka jylla la kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Hynrei ki paidbah ïa kata kim tip. O, por election ki pynlut kein, katno, 5 klur, 6 klur, khawai ja khawai doh. Buh da katu ka top kiak tu, pdem hangtu baroh shi sngi ym lei lei. Da dep ka election, don te ki briew, mo, bapli ki bym da dei than. Shirta jingim dih da u biri. Por election wan khie spah dih da u king size. Kut ka election, kut biang kata ka dih king size. Phai biang sha u biri. Te namar kata ka daw ngi hap ban long ki paidbah kiba stad. Ka Voice of the People Party ka da kwah eh ba u paidbah un stad, un shemphang, un nang. Na kata ka daw ngi leit kumne kumne kylleng, kumne kumba ngi leit mynta. Lada dei ba ngi shu kwah tang ban jop election, balei ngin pynlut por da ki snem bad da ki bnai ba ngin rung sha ki jaka kylleng kylleng ban pynshai? Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw nga ngeit ba kane ka jingsngewthuh kaba phi la ïoh, kaba phi la mad, ba phi la pyrshang ha ka MP election, ka dei tang ka jingsdang ba ngin saiñdur janai ïa kata ka jingkylla kaban wan ha kane ka jylla ka jong ngi. Kumba ong, kumba don ba ong ba ka MP election ka dei ka quarter final. O, ka VPP ka la jop don burom ha ka quarter final. Kane ka MDC election ki ong kan dei ka semi final. Ba lada ngi la jop ha kane ka semi final, khlem artatien ngin rah suk ïa ka final ha u snem 28. Kata ka dei ka thong ka jong ngi, kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi ba ki paidbah ba kin sngewthuh. Bad nga nud ban ong ïa ki paidbah, lada ki paidbah ki la jied shisha ïa ka Voice of the People Party ban shaniah ha ka ba kan synshar, kin ym babe da lei lei ruh eh. Kin ym babe. Lada ka Voice of the People Party kan synshar, kan wan sa shisien ka jingshngaiñ, kan wan sa shisien kata ka jingpeit ryntih ïa ki nongshong shnong, kan wan sa shisien kata ka jingkyrmen, bad sa shisien ngin tei pat ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Ngin thaw dur thymmai ïa ka jaitbynriew. O, ngi kwah ban pynkhlaiñ ïa ki longïing ki longsem. Ka donkam ba ki paidbah kin shaniah ïa kane ka jingïaid lynti. Wat nym sngewthuh bakla, wat nym shah ïalam bakla. Kynmaw, kaei kaba ngi donkam mynta ka long, ngin set kyllut ïa ki shkor ki jong ngi. Ngin ym sngap ïano ïano kiban pynsngewthuh bakla. Hynrei ka thong ka jong ngi ka long ba ngin buh ïa ka thong ba ka Voice of the People Party ka dei ban synshar ïa kane ka ri. Bad ynda kata ka por ka la poi, u paidbah un peit pat da ka khmat kaba stad ïa kata ka party, ka leh shisha ne em kumba ka la kren. Ba lada u paidbah u long uba stad kumta ban peit ngor, kita kiba shimti ban synshar ïa ka ri kin ym nud ban leh kam kai ïa u paidbah. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, nga ngeit ka donkam namar kata ka daw ba ngin pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Ngin pynsngewthuh lem ïa kiwei. Ngin ïa shah ruh ïa ka jingeh kaba ngi dei ban mad ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ka jingïashah ka long kaba donkam. Lada ngi kyrkieh ïa kano kano lehse ngin ym lah lehse ban ïoh. Bad ngin ym lah ban poi sha kata ka thong ka jong ngi. Te ka jingkwah ka jong ngi kum ki nongïalam ka long ba ki paidbah mynta kin hap ban shah shitom sa katto katne por haduh ba ngin dei ïoh lad ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Te ngan ym kwah hi ruh ban pynjrong than ïa ka jingkren ka jong nga. Hynrei ha kane ka por ka long ruh ka por kaba sngewtynnat ba ngi ïoh ruh ban wan ha kane ka shnong ka jong phi ban ïa ai mynsiem lem ïa une u samla uba ka party ka la ibit. Ba nga ngeit phin ïa trei shitom, phin ïa pynsngewthuh, phin ïeng skhem, phin ym bakla ha kane ka MDC election. Ngi don ka jingngeit kaba skhem ba ka Voice of the People Party kan synshar hapoh JHADC, kan synshar hapoh KHADC, bad ki paidbah kin sngewthuh. kumno ka don kata ka jingïapher ha kata ka jingïaid lynti hadien ba ka Voice of the People Party ka sdang ban synshar ha kine ki artylli ki District Council. Bad kata ruh ka dang long kaba rit eh lehse kaba ngi lah ban leh. Hynrei kaba kongsan eh ka long ka thong kaba ngi dei ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka election MLA kaba ngim dei ban bakla tang khyndiat ruh kum ki paidbah nongshong shnong. La ka long hangne ha Khliehriat lane la ka long ha kiwei pat ki constituency kiba don ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ko ki paidbah kiba la wan sha kane ka jingïalang, nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa phi. Hapdeng ka por kaba khim, ka por kaba bun kam, ngi sngewthuh kine ki taïew mynta, kine ki taïew kiba ki paidbah ki pynkhreh pynkhrum ban pynkhuid ïing, ban pynkhuid sem, ban pynkhuid shnong, ban pynkhreh ïa kata ka Christmas. Kat shaba leit, hynrei ngi la tuh ïa ka por kaba kordor eh ka jong phi. Namar ka por ïa ngi ka khim. Ngim don por ban shong sngi, ngim don por ban pyrkhat ba ka dei ka sngi shuti. Kat kaba ngi ïoh ka lad, kat kaba ngi ïoh ka lynti, ngi leit ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Ngi don ban kyrpad ïa phi ba phin kynmaw ban kyrshan ïa ngi ha ki jingduwai ki jong phi. Kynmaw namar ka jingthrang ka jong ngi ka long shisha ban ai kata ka jingshakri kaba beit kaba khuid bad ban ïaid ha kata ka lynti kaba eh. Wat ong ba ma ngi ki nongïalam ruh ngi mad ïa ki jingtynjuh. Ym dei tang ma phi u paidbah uba shah tyrwa pisa ha ka por election. Ngi ruh ngi mad ïa ki jingtynjuh kiba bun. Hynrei ngi jied ban ïeng skhem ha kane ka nongrim. Namar ngi ap ïa kata ka por kaba ngin ïoh da ka rukom pyrkhat kaba beit, da ka nongrim kaba khuid, ba ka nongrim Blei ban synshar ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Te sa shisien nga shim ïa kane ka por ban ai khublei kyrpang ïa phi baroh. Nga shim ruh ïa kane ka kabu ha kane ka por kaba mynta ban ai khublei Christmas kaba suk kaba kmen ïa phi baroh. Ai ba kane ka Christmas kan wanrah ha ngi ïa kata ka jingshem mynsiem kaba thymmai. Ba ngin sngewthuh kaei ka kamram kaba ngi ngin leh kum kita ki briew kiba pynkhreh ïa kata ka jingwan jong ka Christmas sa shisien pat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Nga shim ruh ïa kane ka kabu ban ai khublei snem thymmai. Sa tang katto katne sngi ngin khlieh noh ïa une u snem barim. Ngin rung sha u snem ba thymmai da ka jingmut ka jingpyrkhat kaba thymmai, da ka jingkyrmen kaba thymmai, ban nang pynskhem ruh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ba ngin ïaid ha kane ka lynti kaba beit. Namar kynmaw, ngin ym im sah ha kane ka pyrthei. Ka Voice of the People Party ka thrang ban ïalam ïa ka jaitbynriew ha ka lynti kaba beit haduh kaba kut ka jingim ka jong ngi. Lada ka long ka mon ka jong U Blei, ngi da kwah ba baroh kita kiba ïohsngew ïa ka jingpynshai ka jong ka Voice of the People Party, ngin ym kyrmen ïa kaei kaei kaba bha tang hangne ha sla pyrthei, hynrei ngin kyrmen ruh ïa kaba bha wat ynda ka la kut ka jingim ka jong ngi ha kane ka sla pyrthei. Ban ïashem markhmat bad u Nongbuh u Nongthaw u jong ngi, ba ngin ai jingkheiñ ha khmat jong u ïa ki kam kiba bha kiba ngi la pyrshang ban leh ha kata ka jingïaid ka lynti ka jong ngi kum ki briew. Kata ka dei ka thong kaba ngi kwah. Namar ka jingim kaba kynja doh ka long tang shipor, tang khyndiat eh ki snem katno ngin im ha kane ka pyrthei. Ngi kwah ban leh ïa kaei kaei kaba bha ba ngi lah ban aiti pateng ïa ki longdien ki jong ngi ïa ka lawei kaba shngaiñ, ïa ka ri kaba riewspah, bad ban saiñdur thymmai ba ngin i ba kata ka ri ka dei ka ri kaba shongsuk, kaba ki nongshong shnong ha kane ka ri ka jong ngi ki long ki briew kiba bha. Don shibun ki ri ha ka pyrthei, ngan ong ïa phi, ki bym don ki kam sniew, kam don ka kam tuh ka kam thiem, kam don ka jingtieng ban ïaid miet ban ïaid ïong. Hynrei hangne ha ri jong ngi nud ban ong kumta. Ka kam sniew ka la kharoi. Ka dei namar kata ka daw ka jingangnud ka jong ngi, ka long ka jingangnud ka jong ngi ba ngin pynlong ïa ka jylla Meghalaya kawei na ki jylla kiba shngaiñ, kawei na ki jylla kiba roi, kawei na ki jylla kaba kiwei kin i ngi long shisha ka nuksa kaba bha ïa kiwei pat ki jylla ha ka ri India. Balei ngim lah ban leh kumta? Lada ka synshar ka khadar ka long kaba khuid, ngi lah ban buh bad ban pynlong ïa ka jylla ka jong ngi ha kata ka kyrdan bad ha kata ka jinglong. Te kane ka por kaba mynta nga i wer lang ïa phi baroh kiba don ha kane ka por. To, kumba ngi la pynpaw, nga i mynne phi la pynpaw ba phin ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka party ka jong ngi da kaba phi jied ïa une u samla uba ka party ka pynïeng ha kane ka MDC election. Ngin dei pynpaw bad ngin pynskhem ruh ïa kata ka jingmut ka jong ngi da kaba ngi ïeng lang ha kane ka por baroh kum ki nongwan sha kane ka jingïalang ryngkat bad ngi ki nongïalam. Phin ïeng lang bad nga da kyrpad khnang ba kan long kaba itynnad kaba ryntih, nga jingïaryntih ka jong ngi ba ngin pyni ba na nongshong shnong kin ai ka jingkyrshan Voice of the People Party. Ka jingkyrshan ka jong phi ïa ka Voice of the People Party ka dei ka jingsaiñdur ïa ka lawei ka jong ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi ba kin ïoh ïa ka lawei kaba shngaiñ. Bad ba kata kaei kaei kaba bha kan ap ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ha kane ka por kaba mynta nga kyrpad ïa ngi lang baroh kiba don ha kane ka por, ngin ïa pyrta da ka jingrhem mynsiem, da ka jingangnud bad da ka jingkhmih lynti ruh ba U Blei un ïa noh ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka Voice of the People Party, ba ngin nang lah shisha ban wanrah ïa ka jingkylla kaba ngi khmih lynti kum ka jaitbynriew. Te ha kane ka por kaba mynta ngin ïa pyrta lang bad ngi. Bad lehse kan long kaba itynnad ruh lada ngi ïarah lang ïa ki kti ki jong ngi ha ka por ba ngi pyrta. Namar don ba ong ïa nga ha kine ki sngi, o, ki pynlong meeting hapoh Smit te. Mo, ka dei ka ïew te, u paidbah uba bun uba leit ïew. Hynrei don kiba ong, em, ngi peit bha ruh. Lada u dei mynta u nongwan ïew, lada dei mynta uba shong dukan, wei ba la rah kti te la skhem, ki ong. Namar ki i bun ba rah. Bad nga ong ruh nga i, don hi ki bym rah bapli namar ba ngi khlem kyntu ban rah, hynrei ki pyrta jam hi ruh. Te namar kata ha kane ka por ngin ïa pyrta ryngkat, ngin rah ïa ki kti ki jong ngi ban pyni ba ka jingrai ka jong ngi, ka jingkut jong ngi, jingmut jong ngi ka long naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, ym don kano kano ka bor kaba ban pynkynriah ïa kane ka jingkut jingmut ka jong ngi. Namar balei? Ba ngi khmih lynti ïa kaba bha hadien ba kan wan na ka bynta ki khun ki kti ka pateng pakit kaba wan. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun ïa phi baroh.